ba? Hỏi. Cho nên cả suy thì Xây đôi sản phẩm. Tao mới xin Xây đôi sản phẩm. Ki pajba kilala ban ba me ki dok kha bat ki nong de kilala ban de ya ki dok kha sha ki yau ki hat ya kanie la pentikana da ka assistant commissioner food safety ka kong DBS mukim habaya kran bat kilat pathai khubor hadian ka jingpen long ya ka jingpet benya ya ki dok kha badan hayau do ha ka ar phkandai tere ujeliau kumban shupen kan mau ka sarkar kala penmi ya ka hukum ban khang wan ra dok kha ha ka pratarik ujeliau na ka jinglap ya ka jingkhle da wai formalin menta ka yaudi dok kha kala thnam biang hadien ba ka sarkar kala weng ya ka hukum khang ra dok kha na bar na do ka ar phusau tarik ujeliau ka kong mukim kalaya tho bakat kom ka jing test jongka lingba ki spot test kit kam dan kanu ban lab baki dok kha ki don ya ka formulin kalau ong baka dok kha kalong ka basngan kinong ba ringkat bat kinong di kem dai ban ngau artatien shu kalaya tho baka tanat ka bo da ka kendon ya kinong di bat nong bam dok kha kamut babaro kinong wanra dok kha hayau kibara ban shalan shashlong bat ki jaka bamarjan bat ka shlong bat kiwe ki jaka kidei ban ya lingba ka testing point ka ba ka tanat kan bu hakli yaudo ban le ya ka spotting test man kasngi Thì hakini ko por ka sulong man pentik na ba kat kum ka jing test jonga hakini ka sngi ngilale yakini ka spot testing de kini ki test kit kamdon kunu ru ka ban ngin lap ka don formalin ka dok ha ka long safe la ban ba but kinong di rukum ju rangkat bagi nong bam kim dei ban smau ban atatien ya kani pila ban ya sedang ban ya die ki dok ha ju pi kinong bam kila ban smau tikna ba kila ban bam tinang ta pede ngilabu ya kani ka kendon ngilabu ya kani ka kendon ka ba ki baro ahi bat nong di bat nong bam pi dei ban smau fu ya kani ngan kren da ka besai ka long tangkat ni babaro kinong wanra dok ha hang ni kamut ki wholesale ki bawanra dok ha ban salan sa selong bat kini ki jaka bamarjan jong selong bat kiwi ki dei ban ya lengba ka testing point ngin bu ya ka testing point hakli yodo bat yakini ki dok ha baro ngin le ya ka spot testing hang tu nda ha bangim lap ya ka ba long ka ba artatian hang tu la da ka bit ka biang kapeni ba umdon formalin ngin palat ya ka dok ha ban le che yo sahat tila da ka don ngin bat no tenang ta ya baru ki dok ha ki bangin test nang te na ka testing point jongi ngin ai ru ya ka certificate ya kumenta pilayu i hang ni ngi wan ban test ka ni ka AFL ka GRD ki don la ki jong ki marka te kumut ngin test ki ni ki dok ha na ka trok nda ba kim don ai ngin issue ya ka certificate ban ong ba ka ni ka dok ha ka long safe kat kum ka ni ka jing test jongi ya ka ni ka si te pila ban ra sya yo sahat tenang ta pede subo menta ladang ilap pede ya kini ki dok ha ki balong ki badon ka formalin ki badon ka jingma kat kum ka kan ni ka spot test jongi ma ti ya kini kum kini ladang ilap nang ni na testing point jongi ngilap ba don kum kani ngin le kum no ngin bat ya kini ki dok ha ngin bat nang te bat nang ta ngin ong ya kitu ki wholesale bakin up no bat ngin ra ai ka dok ha ban pentik na pede ya ka sa po laboratory tikin hampan up no ang tu kin numla ban dia ha ka tu kasni banang ta ndang ilayo ya ka report na po laboratory pade kilala lada ka report ko ong don formalin ngin pelat ya ki bandi lada ka report ong hoot ka don ka formalin la pentik na lang baki machine ki bates kamut ka don ka formalin di yakini ki dok ha ngin ay ya ka way ka order ba itu I wholesale ba wan ra et dok ha in haban dispose haban tep no ya ka dok ha ka rupang ka badai mday ban bread sa lom sa wa mday ban bread sa sa ay di ban ti ya ka tiliw ka ba jiliw ba di ban tep ya ka bakan numuan ra kanu kan jing mai kimyaw so yan no yun kimra kimreng ba di ka ka wa day tinang ta syaru ya kini ki wholesale ban pen pai ka lai ki dok ha subo wan ra man ta na asam tiyo kin kin pen pai sya ingi bangin pen pai no ini dok ha so tu bo supply ni da ka ba sya ingin num sya ay kata bat ha ban dispose maki ngin kin haban video ban ring video aga por ka baki tep ikini ki dok haru ban pha singi bakal ati kena bakil ale aku kom ka bade mo ti kita hi gide ki ba ngan pensyai ban nang ta ka timing naga benta ka timing bangin wan test ang te kala kan long arf skin ha ka sisngi
Kini ki banwan test kan long nyo baji men stem. Nang dapat men sngi pada kan long ki baji siteng. Ti hadian kini ru ki bapli ki banwan test kin don kam banwan report sa office kinum la ban song sa hangi. Ti ngakerpat baling ba ka association ni kinong di dokha barokhat kinya sim bentalang ban penpoi ya ki trok dokha jong pi ha ka bor ka babiak. Ma lada kini ki ngilalet kini ki bates kana ka dokha ki lalet pila asmong tu ba pidi ban bu no ya tu dokha jong pi pim la bates. Ini waru na kaliang ka department ni waru ya ka jingi trade rangkat bat ka association bangin la ban wanra ban ya ka kwat ka kya ya ki jingbam jingdi ka balong leng ba ka dokha ka ban long ka balat ni ki jingma bagi pat ba kin num don kenu ka jing artian bat kan num don kenu ka jing kta ya ka yo la ki don kenu ka jing smo artian bat ka jing bom shine na kaliang ki pat ba nong bam kila ban mani kendu ing ya office kila ban ingin wanra ai ka jing e jong pingin ya keren ya kata bat kum jo iru na kaliang ka association la da pitang don ka jing e pidon ka jing bom smo shine na kenu ka benta ka office jong ya ka khot ipi ngan sakmat bangin yo banya tray rengkan ban wanra ban yo ya kan ni ka jing e de dok ha ka ba ngai ka babit ka babiang ka ban num kta ya no ya kinong die bat ikinong bam kum jo kani kan long operational namar beli hakini kiskiru kilawan pi kilawan ni test nak liang jong ka fishery department di kaya nga sumo kat namar beli yakini ki banwan test hanging idon pade yaki formalities ki bahaban ya deng baka office uno beriu umla banwan kam mangi ban onga ngade na fishery department ngawan test dok ha tip kata ka jing test kabedi ka kot ayu lani bawan kumnung ngim laban tip ngim laban ke khir ya kata ti yakini ki banwan test dok ha ngin happen tikna yaki bahaba ki wan senye ngin happen issue yaki ya ka temporary identity card ka bamapi kum kinong di dok ha kinhaban pan yaki ong penis mo papen iya ka identity card te re nda habalayat ka sipat pilaya yi thu ma ikan dia kalaya janang ta pade mde besuwan kumnu ngin hap ay ki ka training kumnu bakin tes kini ke dokha hakar kom ka bade bat ka ban yahap ke tela da kadon kenu ka jing artien lani kenu ka ba nakaliang jung gitu ki tes ki don ka jing suba ba kadon kum kani ka formalin ngaong ipi ka department jungi ka don hasenda bakin pentip sangi word ngin wan mangi ban assess pat ya ketuka ya kata ke jing sem joki ya kini ngin authorized ngin ya trade kat bat ke fishery department ngin authorized ya ke fishery department bahkan kan identify ki kat tu kat ningut banjarap ingi ha ka bante se kini gidokha nakaliang jungi ni don ben ngi don bet kadi ka kamram jungi ngi don bet tenre ngimla apa de ban song tang ha ka te testing point bi ni pe ya ka bam baro khot ndi tang ka dokha la ding isong no mangi yang te testing point ya ka talakut ta nginum la asukin ban pandep iki wiki kambat ki bayha tingin authorized kini ki personal jungi ki badai na fishery department but kini ngin ai ki ka training ka babiang kin le ya ka badon kam lada ki don ka jing kanu ka jing lap joki kin pentip ini lada don kum kata pade baki don ka jing ma ngi lawan ngin sim mangi ban assess pat ya kake nang ba ki pai ba nong ba kin yo ya ka jing sngai bat nang ta pade sisin bengilawan ngin tes ki tu ki dokharu lang ba jong ka laboratory telada ka laboratory ka penting kena ini ba kani ka dokha ka dei shisha kumbala le da ka spot test ka don ka formalin ka peni kamod ba nakaliang ka laboratory ka confirm ya kata ka penting kena ba ka don nakaliang jungi klam artien ngin haban bat no ikini bat kumjo kin habya ya ka jo ka system ban dispose ikitu la ka long sitrok artrok ngin tip Nreikin hape ban dispose no ikatu ba dokha but bakin kan don ka safety kajing nganya ki pai ba nong bang nong ti Sian, ini ai ke jing sungu makrab. Nah, kamtam tai komisioner jingi ibala sim kia haru kata-kata wala de gesingi kadi gesingi siti. Bila keluar ru ban ong banwan la nani nyu bajiru la keluar banwan. Ndai di kejing mamlap himangi nang ni bagin katu kat ni ki member ki polai te lawan kat arbaji. Te kat lo ke iki bosutan bang ka bangi pensui i kata kejing ya kata kejing kejingi keluar ban le. Kamtam sungu ba ilap nadu nyu baji berkat pi ikloy nyu baji atli kita timing ikloy ban pa ke kalau apa ni kaliang association sungu adu kata-kata ban ikloy na kaliang association bangin tray ini tray lang bat ka katat jong ko kya nang ba ba me ko ha unum sungu pair lanum sungu konyo ya kata kejing pam kata ko ha nang
ba kayo gahat ru kanyat bet ke nanti ko majulong bet dara idon ke ba nakaliang ka department ke bagadon kami ngi wat lada subuh lada dei hadu kapur ke ba siabat lada ki ong bang yakani kali ngin bat ngin penpoi sudu utra ngi kloi ben le kata ngi kuat ikong ri ong ba lada ngi kloi hadu si andra bang delek ngin bat ngin pi kata ki berapa tu nakaliang ke association ngi kloi ngin kloi ben trilang nak benta kajikot kajikia Ibu pun minta napo Andra berkhoi di lawan food safety commissioner ni, assistant commissioner. Banle ni tes dekat ke bang ni laile kita ke bapoi. Minta ki, doha ayau do kilong ki belong sir. Kan report di AI commissioner.